Kane ka dei ka pung rynjah kaba don ha ki thaiñ Bhoi Lymbong, Lumsohpiang. Ka surok na Khapmara sha Mynsain, ka jingjngai ka long tang kumba 2 kilometer duna ei ei. Te kumta mynta ka sngi 2 tarik la theh dohkha ha kane ka pung, ha kaba ngin ai khwai noh ha ka 4 tarik mynta u bnai. Te naduh ka 4 tarik hi ngin ai khwai noh man ka sngi ha kane ka pung. Bad ngin ym shah ruh ban khwai khñiang lane wieh ha kane ka pung. Ngin ym shah ruh ban kawang moida im lane ban khwai da kino kynja jingbam syiar. Kumba phi tip hi, kane ka pung ka dei ka pung kaba la rim, kaba bun na phi phi la tip. Bad ha kine ki snem ba la dep, na ki double mark kiar bad ki jingpang jingshitom bad ki jingjia ba sngewsih, ngim lah bha ban pynïaid lane ban plie kane ka pung. Te mynta ka sngi ka 4 tarik, o ka 2 tarik, ngi la theh dohkha bad ngin ai khwai noh ha ka 4 tarik. Bad kino kino kiba kwah jingtip kin sngewbha ban phone ha kine ki number harum, 7005934293 bad 70527071 3. Khublei shibun. Peit kine khaski bad khat khar.